Yeroi try, saya sit pat ngai ke beli paro kerteng ke badan bor ke jong try. Te hakari ke video ngaku aban aji syai pi ki kon samla. Wat ingi ki bela helasan ru ba bunsin habangi let changkai let picnic lane habangi don ki jinge kawai ba he lane beret lane ki sngi kha lane ki sngi atho bunsin kilas dang na ublei ki pen kut pat hau setan. Kilas dang na jing ruai ro utrai kila penkut ha jing ruai perthai te kamlong ke bas ngau bahayo blai te habang asneng habang pen i ki ong ni kat ka singa tho te en ngau hun che en ngau tanat che klem yo yele ya shat yele kemen te ngi hap hi ban ya shat da ka jing ruai perthai le kumno hi da jing ruai nyam yanang hi ban ya shat han rengan ong ye pi ba ka jing ruai nyam le ka kam enjoy shu ban ka jing ruai perthai ru namar balai namar piyo ban pen kemen yala de ru piyo ban pen kemen ya ublai ru te kemut kalong ka jing kemen ka ba krau ba ya ublai ada pi le kemen ha ublai pi sedang na ublai pi kut ha ublai te wat nam sngo plaru ha ba ya shat ye le kemen de ka jing ruai utrai namar PEM u David ru ushat ula penmi lot ki style barok khwat pinda puli na ka te ka jong ublai ula shat ka ba ula shat ka ba unang ula shat ka jing mut barok pinda puli kini ki lai teli ki Bible kedon kini ki kentien da ka Bible pareng ki puli da ka Bible Catholic da ka Bible ka ba ngeju puli te kedon kumta ken ula shat ka ba ula shat ka ba unang ula shat ki style barok te kamlong ka ba bakla ya ni namar ba ka te ka jong ublai ki ong ba la jing kemen jong trai long ka bor ya nga te pnya shat de ki jing ruai ki jong trai kemen bah da mar balai ni yo bani le kemen de ki jing ruai ka jong u te wat nom perkhat ba ngim la bani le kemen ku ba ki reu perthai ki le kemen hare ni le ngi re ban le kemen kham palat ban ya kiru namar kumno ka perthai kala ban la le kemen balai ngi ngim la ban le ka tien ka jong u blai ko ong le eki baru khai ban pendan purom yo trai te kadon ka por ki baru khoj te ngila bani le kemen han ngi le kemen de jing ruai ro utrai te om de jing ruai perthai te don shibon ma ki jing ruai te phila ban pet ki jing shat ka ban ye shat namar ba ngam chem la khawai ka ba he ba ngam dan lat te ngi la ya khawai tang shi yeng hi bat ini marjan hajrong bat men sngi shue le kai tang san ngot te ngilai shat kemen kumne te kan long kan nuk sai phi baro ki ba jus ngau tanat ban shat te uble umju penrem ki ba shat ha kapor ka ba ngile kemen han rai ngin ya shat te jing ruai ba ni royo u ken te na ka ta ka puram ka jang uble ya ro utrai